kubor nakaslem jong unongsan Hima. Menta kasngi ka arpoterik ujemang arajar arpway, kasngi ka bak sorkar kalapan bena daka Pakhang Shnong, hais ka sales district, bante lakam ya kajing sapriang jong ka kalam COVID kat kandai. Naka liang unong Thaw kubor ulayan hagi kato kani jaka anong ba Shillong, ban lap haduk katno kani ka Pakhang Shnong katraikam. Ha kajing Ïaid lenti naka liang unong Thaw kubor ulalap baki lenti kesengkin bat ki Shnong ki Thaw ki Kynjah jar. Ki jaga kiba bun bha ki brew ki balait bawan khamtam kum hapolo halaim kra anjali motpran bat ki wei ki jaga menta kasngi ki Kynjah jar bat don brew ki bayat bayang ki don ki kali ki bayat hanrei nagaleng ki Pulit ka nomba Shillong ki la Pyrkhing bha bat ki la kli bnya ya ki kali ki bayat ki balait hala ki jong ki kam ki jam